ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin duwai na ka bynta u Jonathan Kharbutna bad Dasri Nongkhlaw ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Fuldalin Kharkongor ka jingthmu jong ngi. Ngin shim ka number jingduwai ka number 336. 336. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalong lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalong lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalong lang. Ngi ïalong lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba khraw, sngi ba dap da ka jingkmen. Namar ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, u pa tyngkhun jong u Jisu, u pa jong ngi iwei pa iwei. Ngi la duwai ïa ka jingduwai novena khyndai sngi lynter. Bad ngi la wan poi mynta ka sngi ban rakhe ïa ka sngi burom jong u. Khamtam eh ha une u snem jong u Joseph Bakhuid kumba phi tip ba ka don ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor na ka bynta baroh kiba leh riewblei ïa u Joseph Bakhuid bad kiba duwai na ka bynta ka jingthmu jong u Pa Bakhuid. To ngin nang shim khia ïa kane ka jingkhot jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ngin nang aiti lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid ïa baroh ka jingthmu jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa u ba un nang pynlong ïa ngi kiba riewblei, un nang ïada ïa ngi, un nang sumar ïa ngi, un nang ïarap ïa ngi ban im ha ka jingim kaba khuid, kaba kongsan eh ka long ka jingim kaba khuid ban lait na ki pop na ka jingsniew. Da kaba aiti ïa baroh kine ki jingangnud, ngin nang duwai na ka bynta ka jingim, na ka bynta ka longïing longsem, na ka bynta ki mei ki pa, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka balang baroh kawei. Nang duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Lapynshai Marshillong. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin nang kyrpad lem bad u Joseph Bakhuid na ka bynta ka jingkhuid. Ngin nang kyrpad ïa u Joseph Bakhuid, hikai ïa ngi ruh ban ïadei bad ki hynmen ki para jong ngi da ka jingkhuid. Bad kumjuh ruh ban ri sumar ïa ka met ka phad jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ha ka jingkhuid. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi la hok ngop ha ka jingbrai, ka jingawria jong ka pop baroh kawei, namar ngim nang shuh ban leh khuid ha ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ïa baroh ka jingeh, ka jingshitom jong ngi, khamtam eh kaba ïadei bad ka jingim khuid jong ngi. Ba ngin nang kyrpad lem bad u Joseph Bakhuid, ba ngi ruh ngin long kiba khuid, ban ri sumar ïa ki hynmen ki para jong ngi ha ka jingkhuid. Ïa ki pop baroh kiba ngi la leh da ki khmat jong ngi, da ki shkor jong ngi, da ka met ka phad jong ngi, da ka shyntur jong ngi, da ka jingmutdur jong ngi, ngin nang aiti ha u Jisu, bad ngin nang ïoh jingkhuid lem bad ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, saikud ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimpei, ko Kpa don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid, ba baroh ma ngi ngin ïoh jngai ïa ka jingkyrkhu, khamtam eh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Duwai na ka bynta ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Ko Kpa, me la aiti ïa u Jisu u Nongpynim jong ngi ha ka jingsumar sukher jong u, u Joseph bakhuid. Da ka jingïarap jong ka jingduwai jong u, ai ba ka balang jong me kan ïai shakri ïa u Kynrad jong ka, u Jisu Khrist. Ma u uba im bad uba synshar bad me lem bad u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab 2 Samuel, ka lynnong ba 7, ka dkhot ba 4, ba 5, 12, 14, 16. La jia ba ha kata hi ka miet, ka ktien U Trai ka la poi ha u Nathan. Khie ïathuh ïa u shakri jong nga u Dabid, kumne U Trai u ong, hato pyntei kawei ka ïing ba ngan shong? Ynda ki sngi jong phi ki la kut bad phi la thiah bad ki kpa jong phi, ngan sa kyntiew sha u khun jong phi uban sa mih na ka met jong phi, bad ngan sa pynskhem ïa ka hima jong u. Une un sa tei kawei ka ïing ha ka kyrteng jong nga, bad ngan sa pynskhem ïa ka khet jong ka jinglong syiem jong u shi junom. Ngan sa long u kpa jong u, bad un sa long u khun jong nga. Lada u leh kam bymman, ngan sa sympat ïa u da u diengduh, kumba leh ki briew, da ka jingkawut, kumba ju leh ki briew. Ïa ka ïing jong phi bad ïa ka jinglong syiem jong phi yn sa pynskhem shi junom ha khmat jong nga, ïa ka khet jong phi yn sa pynneh shi junom. Ka ktien jong U Trai. Sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 89 ka namba jingwai, 775. Na ka Salm 89 ka namba jingwai, 775. Ngin duwai ka antiphon kaba nyngkong. Duwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Da ka sur ban nang pynrang jingbha U Trai. Jingïeit jong me kan neh junom, kane ka la tip skhem, jingshisha ruh la pynskhem, skhem kat ki bneng. Nga teh jutang bad u Dabid, shakri ba jied jong nga, ngan ai u khun jong me ka khet junom. Ngan duwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Ki bneng ko Trai ki rwai ïaroh ïa jingkular jong me, mynsiem bad jutang jong me. Angel ki rwai, naba uei ha bneng ko Trai ba ïaryngkat bad me, ei shaba ïakot bor bad me ko Trai. Ngan duwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha. Ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Ka jingpule na shithi u Paulus sha ki Khristan ha Roman, ka lynnong ba 4, ka dkhot 13, 16 haduh 18 bad kaba 22. Ka jingkular ha u Abraham bad ki khun ki ksiew jong u ba kin ïoh pateng ïa ka pyrthei, kam wan na ka aiñ hynrei na ka hok da ka jingngeit. Kumta, baroh ka shong ha ka jingngeit, baroh ka long ka jingaiei, bad kumta ïa ka jingïoh pateng ba la kular, ki lah ban ïoh baroh ki khun ki ksiew jong u Abraham. Ym tang kito kiba rakhe aiñ, hynrei baroh kiba ngeit kumba u la ngeit ma u. U Abraham u la ong, u kpa, u long u kpa jong ngi baroh. Kumba la thoh, nga la pynlong ïa phi u kpa jong bun bah ki jaitbynriew. Hooid, u long u kpa jong ngi ha khmat U Blei, ïa uba la ngeit, uba pynim pat ïa kiba ïap, bad uba thaw ïa kiei kiei baroh na ka suda. U Abraham u la ngeit, bad u la kyrmen, wat la um i don jingkyrmen, bad kumta u la kylla long u kpa jong bun bah ki jaitbynriew. Thik kumba la lah ïathuh ïa u shisien, yn sa bun katne ki khun ki ksiew jong phi. Na kane ka daw, ka jingngeit jong u ka la pynman hok ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jong pynsngew ka gospel jong u. Long ba la kyrkhu U Trai man ka sngi, uba kynpham ïa ngi, U Blei u nongpynim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jong pynsngew ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathew. Ka burom ha me ko Trai. U Jakob u la long u pa jong u Joseph, u tnga ka Maria, na kaba la kah ïa u Jisu, ïa uba la khot u Khrist. Ka jingkah ïa u Jisu Khrist ka la long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïatek ktien bad u Joseph. Hynrei shuwa ba kin ïa poi, la shem ba ka la pun na u Mynsiem Bakhuid. Kumta u Joseph, u tnga jong ka, ba u la long u bahok, bad um kwah ban tad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew bad u la ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat kawei ban shim tnga ïa ka Maria, naba ita iba ka la seng, ka la seng i la long na u Mynsiem Bakhuid. Kumta haba u Joseph u la kyndit na ba thiah, u la leh kumba u angel U Trai u la bthah ha u, bad u la shim tnga ïa ka Maria. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom basuk bad bakmen ïa phi baroh. Namar ba U Trai U Blei u la kdew ha ngi ïa une u pa, une u pa jong U Jisu. U pa uba la sumar ïa U Jisu. U pa uba la sumar ïa ka Maria Theisotti. Hapdeng bun jait ki jingeh, une u pa u la ïeng skhem khlem duh jingkyrmen, bun sien ha ka jingjar jar. Ngim ïohsngew wat shi kyndin ruh na ka shyntur jong u Joseph bakhuid na ka Gospel. Hynrei ngi burom ïa u, ngi ïeit ïa u. Namar ïa ka jingjar jar jong u Joseph bakhuid ka long kaba palat ha kano kano ka ktien kaba ki briew ki lah ban kren. Namar ha ka jingjar jar jong u Joseph bakhuid ka kynthup ïa baroh ka jingïeit jong ka bneng, ïa ka jingtieng burom ïa U Blei, ïa ka jingkohnguh kaba palat kaba ngim lah ban mutdur na mano mano. Namar une u long u khun jong u Dabid, une u long u pa jong ka jingngeit. Namar u Abraham u la pdiang, ïoh pdiang ïa ka jingngeit ban long u pa jong ki jaitbynriew. Bad kata ka jingkular ka jong U Blei ka la urlong haba U Blei u la jied ïa u Dabid kum u syiem jong ki Israel. Nangta U Blei u la kular ïa u Dabid ba u long shisha u pa uba khraw. Namar u long uba don jingïeit bad na ka tnat jong u kan mih ïa u Messiah. Bad ban pynurlong ïa kane ka jingkular jong U Blei, U Blei u la pynkhreh ïa u Joseph bakhuid. Ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Joseph bakhuid, ngi dei ban long kiba dap da ka jingkmen. Namar kam da me une u snem u long u snem ba dap da ka jingaiei, ba dap da ka jingkyrkhu. Naduh ka por u Pa bakhuid Francis u la pynbna une u long u snem jong u Joseph bakhuid, bad baroh kiba leh riewblei ïa u Joseph bakhuid, kiba puson shaphang ka jingim jong u Joseph bakhuid, kin ïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Kaba mut lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid, ngi baroh ngi don hok ban ïoh pdiang ïa ka jingmap na baroh ki pop kiba ngi la leh. Donkam ko hynmen ko para ban nang ïeit ïa u Joseph bakhuid. Bad kawei ka daw ruh, haba ngi leh riewblei ïa u Joseph bakhuid, ka bneng ka plie ha khmat jong ngi. Namar balei? U Joseph u long u ba ïeit jong U Blei u Pa. U Joseph u long u pa jong u Jisu. U Joseph uba ïeit ïa u Mynsiem Bakhuid, uba kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Kaba mut ïa ka jingïadon lang jong u Trinity Bakhuid ka don ha ki jaka ba kiba la leh riewblei ïa u Joseph Bakhuid. Nangta u Joseph u long u tnga jong ka Maria Theisotti. Kaba ngi ïeit ïa u Joseph Bakhuid, ka Maria Theisotti kam lah ban kyrngah khlieh ha khmat jong ngi. Nangta u Joseph Bakhuid u long paralok bad ba ïajan jong ki angel. Ki kynhun angel ki shakri ïa u, ki pasiaw ha u na ki por sha ki por ïa ka sur jong U Blei. Haba ngi ïeit ïa u Joseph Bakhuid, ki angel ki don bad ngi, bad ki riewkhuid ki don barabor, namar ki riewkhuid ki la peit nuksa na u Joseph Bakhuid ban im ïa ka jingim ba kohnguh, ka jingim ba riewblei, khamtam eh ïa ka jingim kaba khuid. Ko hynmen ko para, haba ngi kren shaphang Joseph Bakhuid, nga kwah ban kren shaphang uwei u khun samla uba don ka jingsngewsih kaba palat, namar une u khun samla u la leit join ïa ka seminary ban long lyngdoh. Bad une u khun samla katba u dang pynkhreh ban long lyngdoh, u la lap ba u don ka jingpang kaba jur. Bad ki doktor ki la shem, ki la lap ka ktah ïa ka tor jong u. Bad ha ka jingrai jong ki doktor ki la rai ban shah poi ïa kawei ka tor jong u. Bad u la sngewthuh, lada nga long uba pang kumne, kiba halor jong nga kin ym pdiang ïa nga, kin ym shah ïa nga ban long lyngdoh. U la babe, u la sngewsih. Bad u la mareh sha ka ïing mane ba la pynkyntang sha u Joseph Bakhuid. U la dang khohsiew ha khmat ka statue jong u Joseph Bakhuid, bad u la ïeng kthang naduh ka dohnud. Bad u la ong, nga la kwah ban long lyngdoh. Dei na ka bynta ban long lyngdoh nga la thrang naduh dang khynnah. Mynta nga la poi ïa ka jingeh ha khmat jong nga, namar ka jingpang jong nga, ngan ym lah ban ïai bteng. Bad u la duwai ha khmat u Joseph Bakhuid, ko Joseph Bakhuid, me la ïada ïa u Jisu, me la ïada ïa ka Maria Theisotti, bad me long nongïada jong ka balang. Me long uba ïada ïa ngi na uba man, bad ïada ïa nga na kane ka jingpang. Ïarap ïa nga ba ngan dup laitluid na kane ka jingpang. Katba uta u khun samla u dang duwai ha khmat, ynda u la mih na ïing mane na khmat ka statue jong u Joseph Bakhuid, u la leit sha ka doktor. Hooid, hap shah poi kawei ka tor jong u, namar ngi don artylli ki bynta jong ka tor. Bad Une u khun samla u la lap, u la ban koit na kane ka jingpang. U la ïoh ïa ka jingleh kam bylla ha ka met jong u, bad u la sngewthuh ba u la koit, u la long lyngdoh. Hadien u la long bishop, nangta u la long cardinal, bad hadien shipor arpor u la long u Pope. Uta u Pope u long u Francis, u pa bakhuid u Francis ba mynta. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh, haba u pa bakhuid Francis u la pynbna u snem jong u Joseph bakhuid, namar ba u la ïoh mad hi ïa ka jingïeit bad ka jingïada bad ka jing, ïa ka bor ïasaid lem jong u Joseph bakhuid ha ka jingim jong u. U pa bakhuid Francis u la ïoh mad ïa ka jingleh kam bylla ha ka jingim jong u, ha ka jingthrang jong u ban long lyngdoh. Bad u Joseph bakhuid u la ïada ïa u. Haba ngi don ruh ïa ka jingriewblei ïa u Joseph bakhuid ha ka jingim jong ngi, haba ngi ma wan mareh sha khmat Joseph bakhuid ha khmat ki jingeh ba bun jait, u lah ban ïada ïa ngi, u lah ban pyllait lut ïa ngi. Lehse bunsien ha ka jingim jong ngi, kawei ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim briew jong ngi ka long ïa ka jingawria jong ka pop, ïa ka jingtynjuh ba bun jait. Hynrei haba ngi phai sha u Joseph bakhuid, ngi dei ban sangeh shipor ban kylli ïa u, ko Joseph bakhuid, kumno phi lah ban sah ryngkat bad kawei ka tei sotti kaba briew? Khlem ktah, khlem akor ïa ka, khlem pynsniew ïa ka, khlem pynsniew ïa ka jinglong sotti jong ka, kumno phi lah ban im ryngkat bad ka Maria tei sotti? Phi ruh phi long khun samla. Phi ruh phi don ïa baroh jait ki jingkwah hapoh ka met jong phi, namar phi la im ha ka jinglong doh. Hynrei kumno kein phi lah ban im ryngkat bad ka Maria tei sotti, kaba la smai ban long tei sotti? Kumno phi lah ban im bad ka khlem leh pop, khlem pynsniew ïa ka, khlem pynsniew ïa ka jinglong sotti jong ka? Kumno phi lah ban im? Kumno phi la peit ïa ka ha ka jingkhuid? Kumno phi la ïadei bad ka da ka jingkhuid? Kumno phi la mutdur ïa ka ha ka jingkhuid? Kumno phi la ïasngew na ka da ka jingkhuid? Kumno phi la im bad ka ha ka jingkhuid? Kumno phi la ïada ïa ka da ka jingkhuid? Kane ka lah ban long ka jingkylli kaba ngi lah ban kylli na u Joseph bakhuid, namar ngi ha ka jinglong briew jong ngi, ngi don ki jingtynjuh, ngi don ka jingpynshoi, ngi don bun jait ki jingeh. Haba wan ka jingeh ha ka jingim jong ngi, phi ki khun samla, phi ki khynnah, phi ki longkmie longkpa, kylli ïa u Joseph bakhuid, ïajan bad u Joseph bakhuid, bad shong lang bad u Joseph bakhuid, bad un hikai ïa phi ïa ka jingkordor jong ka jingkhuid. Haba wan ka jingtynjuh kaba bun jait, phai sha u Joseph bakhuid. Haba phi don jingeh ha ka ïing ka sem, ban ym lah ban ïadei bad ka tnga jong phi, ne u tnga jong phi, ne ki mei ki pa jong phi, kylli ïa u Joseph bakhuid, hikai ïa nga ban pynwandur ïa ka longïing longsem. Hikai ïa nga ban ïeit ïa u Jisu kumba phi la ïeit ïa u Jisu. Hikai ïa nga ban ri sumar ïa u Jisu ha ka dohnud jong ngi kumba phi la ïeit bad ri sumar ïa u Jisu. Hikai ïa ngi ban ïaid ryngkat bad u Jisu ha ka jingleit jong phi sha Egypt, ha ka jingwan phai jong phi na Egypt, sha ka jingim jong phi ha Nazareth, ha kaba phi la shem, phi la lap, u Jisu la jah shipor na ka jingim jong phi, ynda phi la shem la jah noh u Jisu ha ka temple. Kumno phi la sngew ko Joseph bakhuid? Haduh katno phi la ïam ko Joseph bakhuid? Kumno phi la ïaid ryngkat bad ka Maria tei sotti? Kumno phi la ïohi ïa ka, wat hapdeng ki jingeh ba bun jait? Kumno phi la ri sumar ïa ka Joseph bakhuid? Kumno ko Joseph bakhuid, haba wan ka jingtynjuh na u ksuid ban ïehnoh ïa ka, nangno phi la ïoh kata ka bor ban ïada biang ïa ka? Nangno phi la ïoh kata ka bor ban ym ithuh ïa kiba halor shaphang kane ka jingjia? Nangno phi la ïoh kata ka bor ban sngap ïa U Blei? Kumno ko Joseph bakhuid phi la im ïa ka jingim kaba khuid? Nga ruh nga donkam ïa kane ka lynti ban ïaid. Nga ruh nga donkam ban ïaid lait na kine ki jingtynjuh jong ka pyrthei. Nga ruh nga donkam ban ïeit kham shitrhem ïa u Jisu. Nga ha ka jingtlot jong nga, nga sngew pop ko Joseph bakhuid. Duwai ko hynmen ko para. Kane ka dei ban long ka jingduwai jong ngi ha kane ka sngi. Ha ka jinglong khynnah jong ngi, haduh katno ka wan ka jingtynjuh, haduh katno ka wan ka jingpynshoi ha ka jingim. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, katba ngi leh burom ïa u Joseph bakhuid, katba ngi duwai ha khmat jong u Joseph bakhuid, katba phi ïohi ïa ka statue jong u Joseph bakhuid, nga kyrmen beit baroh ma phi, phi don ka statue jong u Joseph bakhuid ha ïing jong phi. Lada ym don statue, nga kyrmen ba phi don kumno re kumno ka dur jong u Joseph Bakhuid. Lada phim don ka dur jong u Joseph Bakhuid marwei, lehse phi don ka dur jong ki ïing ka sem. Peit ïa ka dur jong u Joseph Bakhuid, ïeng hajan jong u, bad ha ka jingjar jar, kylli ïa u Joseph Bakhuid, ko Joseph Bakhuid, nga don kane ka jingeh, ïarap ïa nga. Kane ka dei ban long ka jingangnud jong ngi mynta ka sngi, ko hynmen ko para. Ngam kwah ban kren slem shaphang bun ki jinglong kaba bha jong u Joseph Bakhuid. Tang kane nga kwah, namar kane ka long ka jingeh jong ngi iwei pa iwei. Ban ïada ïa ka jingkhuid, ban ïada ïa ka jinglong kaba nylla jong ngi. Ban ïadei bad u Jisu, ban ïadei bad ka Maria Theisotti, ban ïadei bad ka bneng. To ngin kyrpad ïa u Joseph Bakhuid ban hikai ïa kane ka jingmaïa jong ka jingïeit ïa ka bneng bad ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ha kane ka sngi jong ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, ngi wan sha me bad ngi hikai ïa u pa tyngkhun jong me ba un hikai ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba khuid, ban ri sumar ïa ki hynmen ki para, ban peit ïa kiwei da ka jingkhuid, ban ïadei bad kiwei da ka jingkhuid, khlem pynsniew ïa ki, ban khlem pyntngen ïa ki, khlem leh ki pop. Ïarap ïa ngi ko Joseph Bakhuid ha kane ka sngi burom jong me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei uba la ai ïa u Joseph Bakhuid ka jingshai bad ka jingkyllain haba u donkam ban ïaineh skhem ha ki por baroh. Ha ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, ki bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup ñiew ïa lade barabor ki shakri jong u paidbah, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup ïa burom bad ïeit markylliang da kaba tip ba U Blei u ïalam ïa ngi baroh sha ka jingpynim, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi ba ha ka por ka jingtynjuh bad ka jingsngewsih, ngin dup phai sha U Blei ban ïoh ka jingshai bad ka jingkhlaiñ, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba don ha tmier ka jingïap, ba lyngba ka jingduwai jong u Joseph Bakhuid, kin dup ïoh ka jingsuk ka dohnud kaba tang u Jisu uba lah ban ai, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup shaniah tylli tang ha U Blei, bad tang ma u u bym ju ïehnoh ïa kito kiba shaniah ha u, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ïaroh ïa me ba me la ïalam ïa u Joseph Bakhuid ban shakri ïa u Khun jong me u Jisu bad ïa ka kmie jong u da ka jingïaineh. To ai ïa ngi ka jingshai ba ngi donkam ban shem ïa ka jingïeit jong me ïa ngi bad ban shaniah lut tang ha me. Ngi pan ïa kane lyngba u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka number 384. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un leh jingkñia ïa ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka ïing ka sem Khristan jong me, da kaba pyrto bud ïa ka nuksa u Joseph bakhuid. Ai ba ngin shakri ïa me shilynter da ka dohnud basngur. Ngi pan ïa kane lyngba u Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, bad khamtam ha kane ka sngi khraw jong u Joseph bakhuid, ban ai ïa me ka jingïaroh kaba dei hok, ban pyndon burom ïa me bad ban ai nam ïa me. Namar ba me la ai ïa une u briew bahok ha ka nongkhap Blei basotti, ba un long u kurim jong nga, bad me la thung ïa u kum u shakri bahok bad bahusiar, ban peit ban khmih ïa ki ïing ki sem jong me, bad kum u pat tyngkhun, bad un sumar sukher ïa u Khun ba marwei jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ïa uba la pun da ka jingkahsyrngiew U Mynsiem Bakhuid. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki power, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang, por kaba khuid, to ngin nang kyrpad ïa U Blei U Kpa ba un duphai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup dap da ka jingaiei, ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Lyngba ka jingïasai lem jong u Joseph Bakhuid, ngin kyrpad mynta. Kumba u Joseph Bakhuid u la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingpyrsad jong ki angel. Ai ki angel ki riewkhuid baroh ka bneng kan don ryngkat bad ngi ha kane ka lynti, ba ngi ruh ngin dup dap da ka jingaiei kaba kyrhai. Ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ki father kiba don ka kyrteng Jos, bad baroh kumjuh ruh ïa baroh ki hynmen ki para jong ngi ba don ka kyrteng jong u Jos, ba kin nang ïoh ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu lyngba ka jingïasai lem jong u Joseph Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mynsngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aiden namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, katba ngi duwai ïa ka jingduwai kaba U Jisu u la hikai ïa ngi ban phai sha U Trai U Blei, to ngin nang kyrpad ruh lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid na ka bynta baroh ka jingdonkam. Nga kyrpad ïa phi ruh ban nang duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, ba ngi donkam bun ka bynta kaba ngi don ïa ka jingïarap jong u Joseph bakhuid ban teh ïa ki ïing, ban pynbiang ïa ka jingdonkam, ban pynlong ïa ki retreat, bad ban pyndep janai ïa baroh ki jaka sah, bad baroh ki bynta ngi donkam ïa ka jingïarap na kylleng kylleng. Ai U Jisu u nang pynïoh ha ngi lem bad u Joseph Bakhuid ïa kane baroh, khnang ba ngin dup lah ban pynlong ïa ki retreat bapher bapher ban ïarap ïa ka jingim mynsiem jong ki briew. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ha ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Me pyndep pynbiang ïa nga, A Trai, da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam khlaiñ shuh, ngi kwah jingdih ïa jingïeit ha nga, me la khleh seh. Da um nga napoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. A Blei ko Mynsiem Bakhuid. Me pyndap shon ïa ka kuri Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, na ka bynta ka jingai ïa ka met bad ka snam ka jong me. Kam ka kyrpang ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai jong u Joseph Bakhuid, u paid tyngkhun jong me, na ka bynta jong iwei pa iwei, uba la rah ïa me ha ka kti jong u, ha ka santi jong u, uba la pynheh pynsan ïa me. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid kam kyrpang mynta ka sngi. Pynïoh ha ngi ïa ka jingpynjot pura na ka jingpynshitom shipor na baroh ki pop kiba ngi la leh naduh ka por ba ngi tip pop haduh mynta. Na ki pop baroh kiba ngi la leh palat, na baroh ki jingtngit jong ka pop. Ko Jisu, pyllait lut ïa ngi. Na ka jingleh palat jong ngi, pyllait lut ïa ngi ha kane ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka Eucharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingkyrkhu, ka jingangnud jong ki. Ngi kynmaw ko Jisu ïa baroh ka jingpan jong ki na ka bynta ka jingkyrkhu halor jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pan kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba thiah hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba tlot. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba ngop ha ka pop. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba la sakma. Bad pynïoh ïa ki baroh sha ka jingïeit jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba dang ha tmier ka jingïap namar ka jingpang kaba shyrkhei jong ki. Kyrkhu ïa ki, pynshlei ïa ki, pynïoh ïa ki biang ïa ka bneng lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid. Kyrkhu pynkoit. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh, pynshlei ïa baroh, pynkhuid ïa baroh, pynkoit ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa baroh ko Jisu. Pynkoit ïa baroh ko Jisu ha ka kyrteng jong me. Ai baroh ki nang ka jinglaitluid, ka jingkhuid mynta. Jisu, kner la ka kti jong me halor jong iwei pa iwei mynta, halor ïa baroh ki khun jong me. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pynshlei bad pynkyntang bad pynkhuid ko Jisu ha ka bor jong me. Ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu, pynkhuid ko Jisu, da ka bor jong me, pynkhuid ko Jisu, ai bor ko Jisu. Ngi kwah jingdih ïa jingïeit ha nga, me la khleh seh. Da um nga napoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, ai ba ka jingduwai u shakri jong me u Joseph ban pynïoh na ka bynta jong ngi ïa ka jingïada jong u Khun jong me bad ka kmie bakhuid jong u ha ka jingim bad ha ka jingïap. Ngi pan ïa kane lem bad u juh u Jisu u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na u Trai. To ka jingsuk jong U Blei kaba palat liam ïa baroh ka jingshemphang kan rieh ïa ki dohnud bad ki jingmut jong phi ha ka jingtip bad ka jingïeit ïa U Blei bad ïa u Khun jong u, bad lem bad ka jingïasaid lem kyrpang jong u Joseph Bakhuid bad u Khun jong u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ki leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, ba kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long nyngkong, mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ka namba 59. 59. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, haba ngi la leh pop pyrshah ïa me. To don sha ngi ko Trai, shahshkor ka jingpyrta, wat ong kyntait lypa, ba wan ki pop ban kha, ki kpa jong ngi hyndai, ïa me ki ïa pyrshah, da pop da sambylla, ban ïoh ïa ki ngim lah. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pop pyrshah ïa me. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.